benta ka lumpung Meklah Games arajar afsau. Ka Green Tech Foundation jong gejala Meklah ngesengi ka penlong ke jembun khu ya kawa non ba ha na ka benta ban penki embiang ya ka ba don ha sornang stein. Ki khot jong Green Tech Foundation kilaya minot bat ila sitam ban lom ya baro kinyot ki bala penjaklia ya kawa ha ka ba lap kilap internet ru bat bread bahai kinyot ha ki rukom ki badai. Haba ajing keren sikilap patai kubor ba ban siudor nonglang ubadai usong knol jong Green Tech Foundation ula pen pau ba kinang la ban ye tre bat ban pentiknai ke jing khot ke jing suba jong kanikawa ula ong ru ba kin sepenlong ye jing lej ajing tip ha ka ba kin selek chaman lagi tliu yeng bat ki basa ki badan hasil ter jong kanikawa ban ahikai ye ki sapang ke jing ta ka ba mi na ka jing bret pathar ye kinyut kinyer syakawa kajabo adu katakta dangam bakla gidon ki catchment hadu arpo teli ki ba contribute kawa non ba baru non dai hakini ru mi haban lei ai tetang kata hi nga kwa ban ong ba ka program ka jongi menta ka dei bangin live yu ni wes bangin la trap nang ne ngin sap tenbun ki trapping point ni kerbat yu ba nong sunong jong sor nong ston sange no ban berat kajabo ngim khot ya pi yang newa ban wan pen khoi ban ngi ai ngi jing kersan tang da ba pi sange no ban berat jabo da kemensim